Ki lyngngoh ym dei ba ngi jop. Ki lyngngoh kumno ki tam haduh katto. Bad kynmaw, nangne shakhmat, naduh ki nongïalam jong ka Voice of the People Party haduh ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party, ngin hap ban long kiba husiar bha ha ka jingïaid lynti. Ngin hap ban long kiba husiar bha, kiba stad, khnang ba ngin ym ai daw ïa kita kiban ap hango bad lango kine ki VPP kin bakla. Kin peit nangne shakhmat, ki nongïalam jong ka VPP ki leh kumno ïoh ki sarong ne ba ki la jop 3,72,000 de. Namar kata ka daw, kum ki nongïalam, ngin hap ban peit bha wat ïa lade, ngin hap ban pan bor na U Blei ba ka jingsarong kan ym jop ïa ngi. Bad ngi kwah ruh ïa phi kumjuh ba ngin ym kop sarong. Hynrei ba ngin long kiba sngewrit ban ainguh ïa U Blei, shu pynskhem beit tang ïa ka jingmut ka la biang. Ngim donkam ban pynmong ïano ïano ïa kita kiwei ki bym shym la lah ban ai ka jingkyrshan. Hynrei ngin pynsngewthuh wat ïa ki ruh. Namar kumba ngi ju ong kum ki nongïalam, lada ngi kwah ban shngaiñ kum ka jaitbynriew, ngi donkam tang ïa kawei ba ngin leh. Kaei kata? Ka donkam tang kawei kaba ngin leh lada ngi kwah ban shngaiñ. Ba kata ka long, ngin shu ïatylli, ngi la shngaiñ. Ko ki paralok. Dei namar kata ka Voice of the People Party ka buh thong ban wanrah ïa ka jingïatylli hapdeng jong ngi kum ka jaitbynriew. Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, Maram, Lyngngam, ngi dei kawei ka jaitbynriew. Ka jingïatylli ka jong ngi ka la pynlah ba ngin ïoh ïa kane ka jingjop kaba don burom. Baroh mynta kiwei ki jylla, wat ki party kiba heh, ki ïa phone ïa u MP u jong ngi namar ki ithuh ba u ïoh ïa ka jingkyrshan jong ka jaitbynriew Khasi. Dei namar kata ka daw, ai ba ka jingburom markylliang, ka jingïeit hapdeng jong ngi ka nang skhem nangne shakhmat. Wat ai ban don kano kano ka jingsngewdong, ka jingsngewthaiñ, ka jingsngewpher kan rung ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party. Dei namar kata ka daw kum ki nongïalam, haba ngi leit kylleng kylleng, haba ngi pynlong ïa ki jingïalang, ngi ju pynshlur ïa ka jaitbynriew Khasi. Ngi ong, ngi dei ban nang hooid nalor ka ktien shnong, tangba kynmaw dei ban nang ruh ïa ka ktien pdeng jong ka jaitbynriew. Namar kine ki sngi ha ka jingïaid lynti, don ki bym nang ban kren ïa ka ktien pdeng jong ka jaitbynriew, kaba mut kane ka ktien Khasi kaba nga kren. Ngi sdang ban ïakren ban sngewpoh ban kren ïa ka ktien pdeng jong ka jaitbynriew. Ngi kren tang da ka ktien shnong. Dei namar kata teng teng shem jingeh, la ïakynduh u War u Maram, ngi kren da kaei, ngi sngewthuh shuh. Hynrei kane ka dei ka ktien kaba ngi ong nalor ki ktien shnong kiba ngi ïeit, dei ruh ban nang ïa ka ktien Khasi, namar kan teh song janai ïa nga bad ïa phi, ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Ngin ym sngewrem ba ngin kren ïa ka ktien jong ka jaitbynriew. Ai kiwei kin beiñ kam lei lei, hynrei ka Voice of the People Party ka ïeng ban pynïatylli ïa ka jaitbynriew, ban pynkhlaiñ ïa ka jaitbynriew, ban wanrah ïa ka burom ïa ka jaitbynriew. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, o don na pdeng ki katto katne ruh kiba sdang ban theh umphniang ïa kane ka jingkren ka jong ngi ïa ka jaitbynriew. O la sngew kumba ka dei ka pop ba ngin kren ïa ka jaitbynriew. Em ko ki paidbah, haba ngi kren ïa ka jaitbynriew ban pynkhlaiñ, haba ngi kren ban pynïatylli ïa ka jaitbynriew, kam mut ba ngin ong ba ba ngin thew ban leh beiñ ïa kiwei pat em, lane ban ñiew beiñ ïa kiwei em. Ngi ïatylli namar ngi donkam khnang ba kan shngaiñ ka jaitbynriew. Kata ka dei kaba nyngkong eh kaba nga nga kwah ba ka dei ban rung ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi. Nangta kaei kaba nga donkam ban pynshai, hooid u paidbah nongkyrshan jong ka Voice of the People Party u la dep ban pynshai lane ban pynphai nia. Ki la don kiba sdang ban ong, oh, katto la jop ka VPP te, i kine ki kin sa pynkulmar ïa ka ri Khasi. Balei ngin pynkulmar? Kane ka long tang ka jingpyrshang ban wanrah ïa ki rukom pyrkhat ki ban sniew pynsniew dur ïa ka Voice of the People Party, ban pyntieng wat ïa kiwei pat ki jaitbynriew kiba don ha kane ka ri ka jong ngi. To ngin ïatrei, ngin ïa pynsngewthuh, em, ngi ïatylli ba ngin shngaiñ bad ba ngin ïa pyrshah ïa ka bamsap, ïa ka jingduk, ïa ka jingleh shiliang. Ym dei ba ngi ïatylli ba ngin ïaleh thma bad kiwei pat ki jaitbynriew. Ngim donkam namar haba ngi la ïatylli nga ong ïa phi, ngi la shngaiñ, ngi la khlaiñ bad kiwei kin burom ïa ngi. Mynta ka sdang biang ka ban wan phai kata ka burom kaba ngi ïakren. O nga kwah ruh ban ong ba ka Voice of the People Party kan ym long kum kita kiwei ki party kaba kiwei ki sdang ban ring dur ban ong, o kane ruh kan sa long lehse kum kiwei ki party. Shu shong shit mynta shipor ki ong. Dei ne ym dei ne? Ki sdang ban ong, o kane kat ïa une u paidbah uba long u paidlang jong ka jaitbynriew uba la ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party da kaba pynshong nongrim ïa ka jingkren bad ïa kita ki mat kiba ngi la sei. Dang don kiba ong ïa phi, kiba kynthoh ba phi long u paidbhur. Em, ki paidbah nongkyrshan jong ka Voice of the People Party kim dei ki paidbhur kiba lamwir, ym dei kiba pynshong nia da ka jingstad ka jingshemphang. Hadien ba ma ngi ki nongïalam ngi la pynshai ïa phi ko ki paidbah. Namar kata ka daw ngin hap ban sngewthuh ko ki paidbah, ka Voice of the People Party ka dei ka party kaba la mih namar ba kiwei pat ki seng saiñ pyrthei ki la fail lane kim shym la lah ban ai ka jingshakri kaba u paidbah u khmih lynti. Kan ym long da lei lei ruh em kum kiwei pat ki seng saiñ pyrthei. Bad kawei kaba ngi kwah ban pynshai, kane ka sngi ka sakhi ba ka Voice of the People Party kan ym long kum kiwei ki party. Hato mynshuwa katno phew snem ngi la ïa jied MP, ynda la dep election julum ïa u paidbah kumne? Ka dei tang ka Voice of the People Party kaba burom ïa u paidbah bad kaba sngewdei ban lum lang kum kita ki nongïalam bad ki shakri jong phi paidbah, ba ngin ai khublei ïa phi paidbah, ngin ai da burom ïa phi paidbah, ban ong ba kane ka dei shisha ka seng ka jong u paidbah. Ym pat ju don ki seng saiñ pyrthei. Lei dei kiwei kiwei kin ai daw ba nga la hap ban leit Delhi. Hynrei ka seng, ka Voice of the People Party ka la jied shuwa ban ai khublei, ban ai burom ïa u paidbah. Ynda la dep ngin sa leit Delhi, ym lei lei, ka por ka dang dep. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, namar kata ka daw la sdang mo ban ai kita ki jingkren kiba thap ban woh ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong u paidbah. O ngi la don kiba sdang ban ïaroh ïa ka lynti jong ka Voice of the People Party, bad ha kaba kut pat ki treh ban woh. Namar kata ka daw ngi hap ban long kiba stad. O ha nga ba kata ka party VPP don kiba la kren ba lada ka synshar, lada jop uta u MP, o ka kam ka sa shipahi ha ïing, hangno ngi ong kumta. Kane ka dei tang ka jingsdang. Ngi ong, ngi ong, sa, ngi ong ba ka jingjop ka jong ngi ha ka MP election ka dei ka jingsdang ban teh song bad ban pyni ïa kata ka jingstad ka jong u paidbah. Bad ngi la pyni shisha ba une u paidbah u la stad. Oh, mynta ngin hap ban long kiba sian. Kin sa don kiban wan ban rung sha ki shnong ki thaw ki jong ki. Kiba nang mynta ki la ïoh kam ba la jop ka VPP. La ki tulop ba la jop ka VPP. Teng teng lada ngi ngim pynsngewthuh kum ki nongïalam. Ki la nang khie mynta u Bah Ricky u la long MP, te Doctor Ricky, khie leit pan kam. Hynrei kata kam dei kaba ngi kular ïa u paidbah. Hynrei ngi ong ngin jied ïa une u MP u jong ngi ba un leit shapoh Parliament ban ïasaid ïa ka jingeh jong ka jaitbynriew bad kane ka jylla kaba ïeit ïa ka jong ngi. Kam dei ban pynïoh kam sorkar ïa uno uno. Hynrei ka dei ban rah ïa ki mat jong ka jaitbynriew, ban pyntreikam hok wat ïa kata ka MLA scheme, ba ngi tip ba ngin lah ban leh ïa kata. Balei ngi don ka jingngeit kaba skhem ba ngin lah ban pynkylla ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi bad ban ai kata ka jingshngaiñ ka jingkmen ïa ka jaitbynriew? Balei? Kumno ngi nud? Namar ngi don ka jingngeit ym ha lade, hynrei ngi ngeit ha U Blei uba ngi shakri. U Blei uba ngi shakri, uba ïohi ka dohnud ka jong ngi. Haba ngi duwai, haba ngi ïam na bynta ka jaitbynriew, u la ai keiñ ïa ngi ka jingjop kaba don burom. Bad ynda u la ai ïa ngi ka jingjop kaba don burom, nga tip un plie ruh ïa ka lynti na ka bynta jong ngi ba ngin ai ïa ka jingshakri kaban pynhun ïa u paidbah. Oh, ki don ki myntri sorkar kiba la sdang ban ong, oh, mynta te ka la dei ka pali jong MP ka VPP ban ïasaid ïa kine ki jingeh. Nga lei nga ong, lada ki ong ai noh ha ka VPP ban synshar, la kham biang syndon te. Lada phim sngewlah shuh ban synshar, ai noh ha ngi, ngin synshar ïa kane ka jingeh. Oh, ki paidbah ba ïeit, kine ki dei kita ki rukom kren kiban pyrshang ban ïalam bakla ïa u paidbah. Oh, don kiba ong katno kin shang. Ha? Katno kane ka lyer kaba shu beh kum ka lyer Langthari. Ka Umsaw. Kaba shu ai jingkyrmen ïa u paidbah. Hynrei ngi tip u paidbah ha kine ki sngi u long u paidbah uba stad. Balei ngi ong u paidbah u la stad? Namar ngi la hikai ïa ki paidbah na ka por. Bad ma ngi ruh ngin nang ïai pynshitom ïa lade ba ngin nang long kiba stad. Ngan shu ai nuksa ïa phi. Namar ba kine kiwei kiba peit lyngngoh ïa ka Voice of the People Party ki i dang kyrmen ba kumno kumno kane ka lyer te kan sa jah noh ha kawei ka sngi. Ha ka jingshisha, hadien jong ka MLA election, ka la dei ban wan shuwa ka MDC election. Namar ba iti ïa u paidbah prah pynkynriah noh ïa ka MDC election. Ki ong ngin ïakhun shuwa. Ngin ïakhun shuwa ïa ka MP, sngap bha, sngap bha. Ngin ïakhun shuwa ïa ka MP election. Te ynda la dep ka MP election, kine ki VPP kin sa rem ha ka MP, kane ka lyer kan sa thanda. Ka long da khongpong. Ïoh ka vote kaba pat ju don ba ïoh mano mano. Mynta la kulmar biang, ngin leh kumno? Shipor nga i ki ong ngin pynlong election MDC noh. Mynta pat phai shatai ruh prah, phai shane ruh prah. Ngam tip, ngam tip la kin pynlong ne em ïa ka MDC election. Bad ym dei tang kata, ki la peit ruh ani tip kumno ba ngin pyndait thah, kumno ban pynjah noh ïa kane ka lyer jong u prah, kumno ba ngin ïoh ban tan noh ïa kine ki nongkyrshan prah, khnang ba ka 28 te kan ym long kaba long mynta. Hynrei nga shu kwah ban ong tang katne. Ki briew mynta haba ki leit thied jingthied, ki long ki briew kiba stad. Ki ju peit don guarantee ne em kane ka tiar. Lada ka thied jingthied, ki ong don guarantee ne em. Lada ka sniew noh hapoh shi snem, uto u nongdie u ong em, ha 5 snem guarantee. Lada ka sniew pynphai noh. Ngi ruh ngi la ïoh ïa kiba kum kita te ki nongkyrshan. Kiba la ai guarantee ïa ngi ba ym dei tang ka MP, hynrei MDC, MLA 2028 ruh ngin pynjot ïa ka Voice of the People Party. Kata ka dei ka guarantee, ka dei ne ym dei kata? Ka dei ne em ba phi ki paidbah phi ong nangne shakhmat, ko ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, wat khuslai, MDC ngin jop, MLA 28 ngin jop. Ka dei ne ym dei? Namar kata ka daw ngim sarong, hynrei ngi skhem ba u 28 une u pali jong ka Voice of the People Party ban synshar ïa kane ka ri ka jong ngi. Nga kwah ruh ban pynkynmaw ba ka Voice of the People Party ka la wanrah ïa ka rukom pyrkhat kaba thymmai ha ka jingmut jingpyrkhat jong ka jaitbynriew. Bad kane ka rukom pyrkhat kaba thymmai ka la ïoh jaka, ka la bsut, ka la shong ne ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki paidbah. Bad kaei kata? Ka rukom pyrkhat thymmai. Kam dei tang kaba ïa election khlem pisa. Kam dei kata ka khlem khawai khlem dawai, kane ka paw pyrthei mynta ka haduh ba i Madu i ai jingïaroh mynta. I Madu i la ai jingïaroh. Oh, shisha. Khlem pisa, ki song jahi. Ki ong mynta ngin hap heh leh lang noh i mat ka dang bakla mo. Ba ngin hap leh lang. Kaba mut mynshuwa ki leh kumno phi la sngewthuh i. Oh, ki tak ba. Namar kata ka daw. Ken ki ong ngin leh kumta. Te yn sa don shibun ki ban leh mynleh ha ka dur jong ka VPP nangne shakhmat. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Yn sa don ki ban wan, ki ban ym pynlut pisa. Oh, ki ban leh kumba leh da ka lynti. Hynrei, oh, ki paidbah shaniah ha ngi ki nongïalam ba ngin kdew lynti ïa phi ki paidbah. Wat nym rai hi ha la ka jong ka jingstad, ïoh ngi shah riam ha kita ki rukom pyrkhat kiba la ïakhreh ban ïarwai lang da ka sur jong ka Voice of the People Party. Dei namar kata ka daw kane ka jingïalang ka long kaba donkam. Ngin leit phai sha ki ïing ki sem, ki briew kiba skhem ka jingmut ka jingpyrkhat, bad ngin nang trei shitom. Phi tip kumba la pynkynmaw mynne, ngi la jop 32 tylli ki constituency. 32 tylli ki constituency ngi la ïoh ïa ka sorkar kaba skhem bha, lada ngi synshar ïa ka sorkar jylla. Ngin bat triang kein ïa kine ki 32 tylli ki constituency. Kito kiba la kyrshan prah, kynmaw, bat skhem. Katno ka vote ma kane ngi ïoh, ngin bat skhem ha ki shnong ki thaw ki jong ngi. Ngin ym pyrshang ban nang ka daw ba kata ka vote kan syntuid noh na ngi, em. Tang mynta ruh ka VPP ka la don 32 ngut ki MLA lada ngi ïaleh ïa kane ka election. Hato phin nang pyllait ïa kata sharud? Hei, namar kata ka daw 32 ka la biang, ngin ym ïakren ei, ngin synshar ïa ka ri ka jong ngi. Namar kata ka daw sngap bha, kan sa wan ka MDC election. Ki nongïalam jong ka party ngin hap jied ïa kita ki candidate. Sngap bha, sngap shuwa. Kaei kaba nga don ban ong ka long, jia aïu haba ngi sdang ban ïaleh ïa ka election MLA ha u snem 2023? Tang ban ïoh ki candidate 36 ngut ruh ngim ïoh. Bad ynda ngi la ïoh ruh, wei mi thuh ïa uto u Bah Bright ha Mawlai. Wei mi thuh ïa uto u Bah Hiding hapoh Mawryngkneng. Khlem ithuh ngi jop don burom. Wan ka MP election, wei mi thuh ïa u Bah Ricky. Tam syndon 3 lak 72. Namar kata ka daw, shaniah ha ngi ki nongïalam. Wat ong, ei bah, ai tiket ïa uto mo. Ai tiket ïa uto mo, u kham paw. Shaniah ha ngi, ïano ngin sei. Ïeng skhem beit. Ïeng Namar ngi donkam ban pyndonkam. Phi ki paidbah phin ym lah lehse ban ïohi ban tohkit kumba ngi ngi shong kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Dei namar kata ka daw, ko ki paidbah ri jong nga, phi la ai ka jingkmen ïa ngi ïa kane ka election. O ka mynsiem ka la kmen. Sngewbha wat nym long ka jingktah khlieh pat ha ki por ki bnai ki ban wan ïa ngi ki nongïalam. Ai lad ïa ngi da ka jingstad namar u Bah Ardent un ym leh marwei. Un ym leh marwei. State Executive Committee, Election Committee, ki buit rukom treikam ki don ha ka Voice of the People Party. Kane ka khubor kaba ngi kwah ban ong. Em, kane ka lyer jingjop jong ka Voice of the People Party kan ym jah shuh. Kan ym thanda kumba don kiba khmih lynti. Hynrei kan nang khlaiñ. Ngin ïa wer lem ïa kito kiba dang artatien ïa ka party. Ngin ïa wer lem ïa kito kiba dang sngewbit ba ki la don bun snem ha ka party Congress lane ka party UDP lane HSPDP. Ale phi lok, ngin ïa ryngkat noh na kata ka jaitbynriew. Khnang ba kan long ka burom, khnang ba kan long ka jingshngaiñ ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew kaba ïeit ïa ka jong ngi. Ko ki paidbah, kane ka dei ka sngi lehkmen. Namar kata ngim kwah ban ong ba ngin pynjrong ïa ka jingkren ka jong ngi, tang ba kynmaw ïa kata ka guarantee kaba nga la pynpaw mynne. Ngin ym dei ban ong kita ki paidbah kiban shah thied shah rong noh ha kino kino kita ki jingkular. Bad nga sngew ban ai khublei kyrpang ïa ki paidbah jong ka Jaintia Hills, ïa ki para Pnar, ki nongkyrshan, ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party ha Jaintia Hills, la ka long ha West Jaintia Hills, la ka long ha East Jaintia Hills, ki la wanrah ïa ka burom kaba khraw ïa ka Jaintia Hills. Katto, katto ka la kut, katto ka jingong ba sha Jaintia lada ym don pisa ym long re. Em, ka la kut. Dei ne ym dei? Ka la kut katto ka jingong ba tang u heh spah un ïaleh election sha Jaintia. Kata ka dei ka burom kaba nyngkong kaba nga kwah ban ai khublei kyrpang ïa ki para Pnar ba la jop ïa ka bor jong ka pisa. Kaba ar kaba nga kwah ban ai khublei ka long, kaba ar kaba nga kwah ban ai khublei ka long ba phi la pynlait. Sngap shi, sngap shi. Ar, ar, sngap shi. Kaba ar kaba nga kwah ban ai khublei ïa phi ka long ba phi la pynlait luid ïa lade na ka jingshah teh mraw jong ka jingtieng. Ha ki por kiba mynshuwa don bun bah ha Jaintia Hills kiba ym lah ban thep ïa la ka jong ka vote. Dei ne ym dei? Hynrei lyngba ka jingmih jong ka Voice of the People Party ka la pynduh ïa kata ka jingleh jubor bad u paidbah u la thep hi ïa la ka jong ka vote ha kane ka election kaba mynta. Kata ka dei ka jingjop. Namar kata ka daw, phi ïohi haba phi ïatylli kum u paidbah, phi ïohi haba phi shlur, don kita ki heh spah kiba nang nud ban byrngem ïa phi nangne shakhmat. Nga sngewtynnat, nga sngewtynnat. La ïathuh ïa nga da ki samla nangtei. Ki ong ba ngi leh ma ngi la beh ïa utu u MLA na polling station. Oh, mynshuwa te shano nud ban leh kumta. Kata ka dei kaei ka jingstad, ka jingsngewthuh ïa la ka jong ka bor ba la pynkup da ka riti synshar jong ka ri India. Tangba tang kawei, ka jingkhlaiñ ka jong ngi, ka jingshlur ka jong ngi, ka jingïatylli ka jong ngi, kam dei pat ba ngin leh sarong ban wad da wad dong leh heh ïa kiwei, em, kata kam dei. Ka long tang ba ngin pynwandur ban pynitynnad ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew kaba ïeit ka jong ngi. Te kum ki nongïalam ngi sngew thapram ïa kane ka jingkyrshan ka jong phi. Kaba tang kawei kaba ngi kular ka long, ngin leh ïa kaei kaba ngi dei ban leh kumba ngi ju kular. Ngin leh ïa kaei kaba ngi lah ban leh. Ban ngi don ka jingngeit kaba skhem ba ki sngi kiba bha na ka bynta ka jaitbynriew kim jngai shuh na ngi kum ka jaitbynriew. Kim jngai. katto katne por khlem sngewthuh, ngin sa ïohi ïa kata ka jingkylla. Phi dei ban sarong ïa lade shimet bad ïa ka por ka jong nga. Ba ka la wan kata ka jingïaleh ban wanrah ïa ka jingkylla. O, haba nga pyrkhat, nga shong, nga peit ïa ka jinglong ha kine ki khyndiat sngi, ïa kane ka jingryntih jong u paidbah. Bad nga kynmaw ïa u snem 2019, hadien ba nga rai ban mih paidbah biang sha ka jingshakri paidbah, nga la lum ïa ka jingïalang hapoh madan student ryngkat bad kine ki rangbah. Ngi la rai ban sdang ïa ka revolution ïada la ka ri. Kaei kane ka revolution? Kane ka nehkeiñ kaba u paidbah u ïashim bynta naduh ki tymmen ki kro, ki samla, ki khyllung, ki khynnah, ki paidbah. Ka jingïashim bynta jong ka jaitbynriew. Mynta nga sngewnguh ïa U Blei. U Blei um shah ban pynshitom than ïa nga kum u briew lehse. U ong kam donkam ïa me ba men ïaid kylleng kylleng. Ba la pyni lehse kane ka jingthmu sha ki paidbah, kan sa wan ha ka por kaba biang. Ka jingmih jong ka Voice of the People Party ka la long kum shi bynta jong kata ka political revolution, kaban sa wanrah ïa ka economic revolution, ïa ka social revolution ha kane ka ri ka jong ngi. Ynda ka Voice of the People Party ka la synshar, phin sa ïohi ïa ka jingsdang jong ka jingkyrmen ha ka ïoh ka kot, ka kamai ka kajih, ka trei ka ktah bad ka jingwantur ha kane ka ïaid jong ka jaitbynriew. To phi ngin ïarai naduh mynta ka sngi. O, ngi la lah ban wanrah ïa kata ka election kaba khuid da kaba ngi la pynjop ïa u MP jong ngi khlem pisa. Ngin ïaleh sa kaei mynta, ngi la pynkhuid ïa ka politics. Ngin pynkhuid ïa ka politics. Ngi la pynkhuid ïa ka politics. Kaei kaba ngi donkam mynta? Ngi la pynkhuid ïa ka politics da kaba ngi la pynkhuid shuwa ïa ka jingmut ka jingpyrkhat bad ka dohnud ka jong ngi. To seh ngi la pynkhuid sa ïa kawei pat. Bad kata ka long ka donkam ïa ngi ba ngin pynkhuid ïa ka mei mariang bad ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Kata ka long kaba nga kwah. Ka ri ka jong ngi ka la jakhlia, ka la tngit. Ngi leh sting kum ka jaitbynriew ha ka jingkhuid. La tip ïa ka jaitbynriew ba ka long ka jaitbynriew ba leh khuid. Hynrei balei mynta ka jaboh ka jaing ka shnong ka thaw ka jong ngi? Dei ma nga ma phi. Ngi bam chips, ngi bret plastik, ngi bam kwai, ngi biah ha madan, ha surok, ha footpath, ha phyllaw ïing ki briew. To ngin rai noh naduh mynta ba ngan kut jingmut, ngan ym bret ei ei shuh ha lynti shnong. Ngan ym biah, ngan ym biah pathar shuh ha lynti ha syngkien. Ngan ym bret ïa u snep kwai uba la khoh na lynti sha surok bah. Lada ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party ki sdang ba ngin ïaleh thma ban wanrah ïa ka jingkhuid, san lak lai phew hynñiew hajar, san lak hynñiew phew ar, hynñiew phew, hynñiew phew ar, eh? San lak hynñiew phew ar. Namar bun te ba bakla ïa nga ba shon shuwa ïa te. Ka bi te ma kan ka. Hynñiew phew ar. No? Te namar ka daw, lada u san lak hynñiew phew ar hajar u kut jingmut naduh mynta ka sngi ba ngan ym pynjakhlia shuh ïa ka sawnong ka sawkun, ka lynti ka syngkien, naduh lashai ka ri kan sdang ban itynnad ban kylla dur. To ngin pynkhuid ïa ka jingmut ka jingpyrkhat. Ngin pynkhuid ïa ka dohnud. Ngin pynkhuid ïa ka jaka kaba ngi shong ngi sah. Ngin pynkhuid ïa ka ri. Bad kata kan khring ïa ki briew ki nongbah. Ngin ym don jaka ban pdiang ïa ki ba kin wan ban bret ïa ka pisa ka jong ki ba ki la kamai. Namar kata ko ki paidbah ba ïeit jong nga, dei namar kata ka daw, hooid, ïa ba nga ïalap election mynshuwa nga kren pyrshah ïa ka kiad. Nga ong ngam don bor ban khang ïa u briew ban kit kiad. Nga sneng, nga ong sngap, sngap shuh. Nga ong kumno, nga ong lada phi dih, te dih, tangba da sum da sleh seh, shu ja ing kumno. Lada ngi khuid kan leh ïa te, tang ban sum. Sa jaiñ, da ka juh ka jaiñ phong baroh shi bnai. Ka shuwa ka jaiñ baroh shuwa la sma. Em, kum ka jaitbynriew, the Voice of the People Party kam kwah ïa kata ka kyrdan mynta jong ngi. Hynrei ka kwah ban rah ïa ka burom jong ka jaitbynriew, ban pynkhlaiñ ïa ka jaitbynriew, ban pynïatylli ïa ka jaitbynriew. To ngin ïeng skhem ha kine ki jinghikai. Kut jingmut naduh mynta. Kut jingmut naduh mynta shuwa ban biah peit hangno. Nga shu bam kwai hi tang tang bun bun tip nga bam kwai. Tang ba. Kwai hi tip. Mo. Te kaei kaba ngi donkam ban sngewthuh ka long ba ngin kut jingmut. Namar ka don ka jingjah burom ïa ka jaitbynriew jong ngi kine ki sngi. Leit shapoh Guwahati, kiba bun ki hospital, ha jaka ban thoh da ka Assamese bad da ka Phareng, thoh da ka ktien Khasi, wat ta shun, wat biah kuma. Kaba mut ka thew ba ma ngi ngi dei kata ka jaitbynriew kaba leh khlem akor. Namar kata to sha ngin shim ba kane ka dei ka jingkut jingmut kaba thymmai. Ngin sdang thymmai ba ki longdien kin tip dei hadien ka jingmih jong ka Voice of the People Party. Ym dei tang ba ki wanrah ïa ka jingkylla ha ka synshar ka khadar, hynrei ki kyntiew ïa ka ïoh ka kot, ki pynphuh, ki pynkhuid, ki pynitynnad ïa ka ri kaba ïeit ïa ka jong ngi. Ngin pynitynnad biang seh ïa kane ka ri ka jong ngi. O, wat nym ong seh leh aïu. Em, namar kata to ngin ïa rai kata ka rai kaba mih na kane ka jingïalang ka jong ngi. Te ngam kwah ban kren jrong namar kane ka dei tang ka sngi ban ai khublei kyrpang ïa phi. Namar kynmaw ki nongbud jong ka Voice of the People Party ki long kita kiba ai ka jingkular, ka guarantee ïa ngi ki nongïalam ba ngin ïaid shakhmat. Ym don uwei ruh na pdeng jong ngi uban shah thied, uban shah lam bakla, hynrei un ïohi ba ngin poi sha kata ka thong kaba ngin buh ban wanrah ïa ka jingkylla. Te ha kane ka por kaba mynta, shuwa ban pynkut ïa ka jingkren ka jong nga, nga sngap ha mynne i la kum klet i kong iba ai khublei, namar i la shit hem palat ïa phi paidbah, i klet ïa kine kiba don ha khmat bapli, ki lad pathai khubor. Nga sngewbha ban ai khublei kyrpang ïa phi baroh na ka media kiba la wan ban ïadon bynta bad ngi, ban ïakmen lem bad ngi, bad ban pynphriang ïa kane ka khubor sha kiwei pat kiba lah ban ïadon ryngkat bad ngi. Khublei shibun na ka bynta jong phi ki nongthoh khubor kiba wan ha kane ka jaka. Bad ruh ngi don ka jingkyrpad ïa kito kiba kwah ban ai bynta ha kane ka program, la ka long ban rwai lane ban shad, namar ka por kam shah shuh ba ngin nang shim kyrteng ha kane ka por kaba mynta, namar kam jrong palat. Ngi kwah ban ai lad ïa ki paidbah ba kin ïa shad katto katne por ha kane ka madan. Namar kata ka dei ka jingthmu ka jong ngi. Hynrei nga kynmaw tang kawei kaba nga kwah. Haba phi ïa shad hangne, kynmaw hangne don ki longkmie, sngap liat. Hangne don ki longkmie, hangne don ki samla, don ki kynthei. Sngewbha shad da kaba don burom. Ba la ka long kaba la pynïakhlad, pynïakhlad ki shynrang shad la ka jong, ki kynthei shad la ka jong. Ba ka long kaei kaei kaba wanrah ïa kano kano ka jingjia kaban sngewtynnat. Leh ïa kaei kaei kaba don burom. To ngin kynmaw ban ainguh ïa U Blei namar ka jingdon ryngkat ka jong ka Voice of the People Party bad ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Kim ju klet ban ainguh ïa U Blei namar ngi tip ba ngi long kumne ruh ka dei ka kti kaba na sha lyndet ka jong U Blei. Ai kiwei kin wad kaei ka daw, hynrei ngi te ngi ïathuh shai, ka daw baroh ka long U Blei u don ryngkat ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ngin nang ïaid, ngin nang ïaid nangne shakhmat da ka bor bad da ka jingshaniah kaba skhem ka jong U Blei. Bad ha kane ka por nga ngeit kumba ngi la sdang ïa kato ka jingpynkut ïa kane ka jingïalang ha kane ka jaka. Bad haba ngi la ïoh ban pynlong ïa kato ka jingïalang, ngi la pynkut ruh lehse da ka jingrwai Ri Khasi, Ri Khasi. To ngin ïa ïalang ba ngin ïa rwai ïa ka jingrwai Ri Khasi, Ri Khasi, nga ïeit ïa pha. Ai ba kane kan rung ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ba ngin lah ban aiti pateng ha ki longdien mandien ïa kata ka ri kaba ngi ïeit eh, ka ri kaba bit kaba biang, ka ri kaba shngaiñ kaba ngi angnud. Te ha kane ka por ngin ïa rwai lang baroh kiba don hangne, ngin ïa shim bynta lang ïa ka jingrwai Ri Khasi, Ri Khasi, nga ïeit ïa pha. Ngin ïa rwai lang ha kane ka por kaba mynta. Ri Khasi, Ri Khasi. Ïa pha ka ri kaba ïeit, u barim u bajam. Khublei shibun. Bad wat kren.